Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Kublay pi parlok baro, ngipnyang subhay pi si Khubor Bakongsan Jong Taïew, mga Florentina sun mat ki Khubor kilong kumne. Ki mahajon bade marbam hayodo, kilay thu ba ukhaw hiar dor menta, na marbam menchwa ka GST kalong 100%, bat mentaru kanya hi 100%. Bat menchwa ki don ki khaw bom dan kam GST kumta kine hi kajo kador. Kani kadai hadin baka sorkar India kalapan hiar ya ka khajna jong ki mar ki mata kum ki kali ki arshaka ki TV bat kiwei. Henry haba unongsan hima ulalet ban kali ya ki mahajon hayodo. Kilay thu ba kamdon ka jing penhiar ya ka GST ya ki marbam kum ki ompnyang udai shini bat ukhaw kumta ki dor kine hi kumjo Henry kahiar tang kador. Kilay thu ba ki don ki mar ki bala penhiar ya ka GST. Kum ki katukat ni ki jat ki sabon ki don ki ba penhiar ya ka GST ba don ki bam penhiar. Nang ta ka jing prut ba menchwa ka GST ka day khat R% mentapat kahiar sya ka 100%. Kilay thu ru ba ki don ki wei ki marbam ki badon ya ka GST kila hiar ka dor. Henry kila ong ba ka dor ka kham hiar bha sya ki tiar electronic Henry tangki katukat nihi ki marbam. Superintendent of Police ka East Khasi Hills District uba Vivek's aim ha ka karwo Khubor ha ka arpusan trik unailor araja apusan ula pentip bahalor ka Khubor sya penap ka khna skul da ka tari hanong thamai kade ka Khubor ka bala shuthok da ka te ka khna skul kumban penkan mau ha ka arpusan trik unailar araja apusan kaladon ka jingja ka bala ja hanong thamai beat house ka penpau ba ka we ka khna skul ka bala wan pai na skul kala keno bagla sya to pisa lai spa tingka dagi saumut ki brio ki ba omla ban itho but we na ki ulapan abda katari da ka baberngam artat yaka katay ka khna kalapan pauru ba ka nie ka ja halom ya blot nong thamai kabala bo jingma yaka ha ka jo kasngi layo ya ka ijahar hanong thamai beat house bat la penrung hapo renja police station bat lasdang ya ka jing tokit kani ka jingja kalapan mi ya ka jing shap tiang bat ka jing ngos ear khamtam ya ki padba Henry hadin ka jing toket ka babnya ka bakan thopru ya ka jing thok ya ka jing kran jong ka khna school hakmat magistrate ha district court ka khna ka phla bakala ai ka pisa sya ka parlok jong ka banthet ya ka tiar online namar ka jing shap tiang bakala lut ka pisa kala thaw ka Khubor bakala sya to ya ka pisa kumta la pensyai baga jingja kabala sya keno kamshim la ja satya ha kane ga benta la penbena ba an sa IT no ya ka final report halor ka te ka case la pen kan mauru ba ka jing ai Khubor lamlel sya ki pulit kalong ka kampar sya ya ka an bat ka la ru banshim ya ka jing penchitam kat kum ka kanton an ka Voice of the People Party hadien ba uba shambor lang rinja ula e no ya ka kam kum UCM ka KHADC ha ka arpu sautrik unailur arhaja apusan ka VPP ha ka janmiet ka arpusan trik unailur arhaja apusan kalayo ban jit thamai no da uba Winston Tony Lingdo UMDC na nong thamai constituency ban shimti ya ka shuki CEM ha KHADC ya kanye karai la shim ha ka jingyalang jong ka VPP ka balalong ha ka arpusan trik unailur ha ka office trikam halat kor Naloro ba Winston Tony Lingdo kumu CEM ka Voice of the People Party kala jedru yo ba Denzel Chen UMDC ka Jayaw Mauprem kum UEM ha ka jaka uba Winston Tony Lingdo ha ka way na kijingja kabla pinkindet men sim bat pensyong ere ki pat ba uway uhebret ubadang kanday snem ka karta na kasnong bir ulalat salit na kikti jengki nong rabor da ka jing lap kloy jengki pat ba nong shong shnong ki bala mi pat ba ban ledwat ya u kat kum katulong Khubor la yethu ba ka te ka jingja ka de ha ka si arko sautarek unailur arja pusan ha ka por kum ba saw beje e ha ka por janmiet kat ba ka kami jong te u hebret kadang pha ya u ban lechim jasnyang na ka yeng jong ka mekha ka badon marjan bat khlem wan pha yeng shu na kalyang ka kami jong te u hebret kala yathu ba kumba ujulong man kasni hinden ru kala pha yala okhun banet shim jasnyang na yeng jong ka mekha but what hadin bala pertaru umthe but wan phai kumta marmar
kala pentip sha ulok bat kinong yalam shnong ha ka ba ki pai ba nong shong shnong kila yami bandet wa yaw tu hybrid ubala ja sendet laya thu baha ka te jing wat shnong la lap ning kong ya ka borti snyang bat deitat hadu ka por kum bahan riu baje tam baladon weurang ba ulalap yaw tu hybrid ha ka kenja klau ka bamarjan laya thu ru balalap yaw tu hybrid hapring ka jing bam tip brio bat la tap yu da kisla terkhong na jrong bat pen pau tangi ki benta jong ka dorkhman khendiat hadien ka jinglap yaw tu hybrid la ra no sha umsning chc na ka benta ban pha khmi bnia bat la shem baudan ha ka jingmen sa ko ba malumala ha ki benta jong ka kjat bat u tu hybrid ulai thu ba ula sha yu ha ki te ki nong rabor halor ka te ka jingja na ka leng ki bahayang ha sam u tu hybrid ki lalet ban ujor da ka ijahar ha thanat umsning na ka benta ban thwet bat ban kem ya ki te ki runar ki bala thmu ban khat jubor ya ka jing im jong te u hybrid u mla ka not shillong uba adelbert nongrum ulalet hi dala de sham mau diang diang ban lap ya ka jing shisha habaya dei bar ka jing iy sha ka iim guest house ha ka jaka baka sarkar ka ai sha ka civil service housing officer cooperative society ban pindon kam katba kidangdon ha ka kam kum ki ias ha ka ne ka jing let ulalap badashi sha baka plot ka ba arphunyo ka bala ai sha ba dp walang kala yeng da ka guest house jong ka iim shillong habakren bekinong tho khubor uba adelbert nongrum ulai thu uba ha kani ka dorbar badang shudap ulabu ka jingkali halor kani bat ka juba ka ba uyo ka ong hoot kani ka de ka jaka bala mangkar pang na ka benta ki he sarkar ias ha ka kerteng jong ka civil service housing officer cooperative society limited ula benrap da ka ba ong ba udan ka hok bantip ya ka jing shisha ban mentaw la lap ya ka jing shisha na ka leng ka jong u ula airu da ka jingtho sha ka secretary jong ka urban affairs department ha u mentri badai pet ya ka tanat urban u chief secretary bat shaki we de na ka leng uba adelbert ula kren da ka bashai ba ka sarkar ka de ban shim khia halor kani hashwa ba un shim da ki we pat ki senja uba adelbert la bo ru ka jingkali hato ka civil service housing officer cooperative society kila mo ban thau an bai ban iy kala haki we ha ka we ka jingja tingkho kali ka bashar khai hasurok ba national highway 6 hanong po we usamla ubanya ya ka kali arshaka ula khlat no hashan hadin ka jinglet tingkho ya ka bus night super hakmat ka civil hospital nong po kat kum ka khubor balayo lum laya thu bakani ka ja ha ka por kum ba shposh tengi e hadin baute unong nya ya ka kali arshaka ubam patla satya ban ithu ulayat bakla lingba ka surok kabamde nani ka ta wrong side jong ka national highway 6 kabalapan long yo u ba unlet ban tingkho hakmat jong ka bus night super kabadang kiu shakanong ba shillong na nong ba gohati laya thoru batang maria tingkho hapdeng ka te ka bike bat ka bus kaladon ka jingkem ding kinsan kad hadu ba ute unong nya jong ka kali arshaka ula ingkhong bat bon na kibenta jong ka te ka bus ru kala ingkhong Henry Dunbok baling ba ka jing poi kloi kloi jong ki pulet karib hoy ringkat ki pulet pelip ding kinong let nong wan ha ka te ka bus ki lalat na ka jing men saw lat no tang ka jing engkhong bat do no ila ki jong ki pla bat ki tiar kitar ki jong ki ha ka ni ka jingja kalawan ra ru ya ka jing thut ha ka let ka wan jong ki pat ba lingba ka surok ba national highway 6 ki badang kiu shanong ba shillong ha ka ba ki bor pulet kila hab ban penya no ya ki kali lingba ka service link ki nongshong de madan ha khandai lat ki bala shapan kan ria shamuda ha ka arpu sautrik unailur ahaja pusan kila let ban panjing shai shapo office municipal halor ka jingdon ki ba shong de madan ki bampat yo ya ka cov hado menta uba ashin ubade u assistant secretary ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association ulai thu ba wat hadin arbnai tam bakinong de jing de madan na khandai lat kilaya treilang bat ka sarkar banlet shongno ha parking lot muda kidangdan palat chispa ngot ki dukhat ki bampat yo ya ka cov ulai thu ru bakidang bon ki bampat yo ya ka pisa bala ai ka sarkar 8000 kum ka jing rap ya ki basong de madan bat ong ru ba kimpat pentip ya kita ki bampat biang ki kot kisla ban penpoi ya kapisa henry ki shuwa ha jingkhang kabamaki kimtep e ya kata
Kakong Angela rengat kalau ong ba ki persya ya ka jingpen kendria sya muda. Namar ba ki tip bakan saja komne bat kindon ki ba syai syadin tamtam ki bamyo ya ka COV. Kalay thuru ba ka jingpen mi ikerteng ya ki ba yo COV kalong kulumar bha namar ha ka thop kerteng ba ki lapin mi ikidon ki ba yo ka COV hado arsian ru. Ka senjuk kinong senchar shnong par umkhen. Ka persya jore ka jingtmu jong ka sorkar ban penlong ya ka jaka the nyut ha nong hali. Ka jingtmu ban wan ban penlong jaka the nyut ha kani ka than kan kta shibun khamtam ha ka bayde bat ka umbam umdi. Habagran bikinong tho khubor na kalyang president ka senjuk uba super rengat. Ulapan pa ya ka jing bamnyo ya ka jingle ka sorkar ban shim ya kani karai. Ulo ang bakum kinong syongshnong kin persya jol ya kani ka jingtmu namar bakan kta ya ka maryang bat ka umbam umdi. Ulo ang ru baka kanhon kan sapha da ka jingtho sya ka sorkar. Ula keno ru baki nong syongshnong jong ka shnong nong hali kalabu da ki volunteer ban khang ya ki ban rung bat ban ya shimbenta ha kani ka public hearing. Watla na kalyang ki board district ki lapha ya ki jingpen bna ban khot ikinong syongshnong ban wan ban ya shimbenta. Uba rengat ulo ong baki volunteer kim shimla aila deki ban pinsngo ya ka ka baki don bat kum kani kimla ban pediang setia. Ulo ong baka senjuk kan beteng bat persya ya kani bat kintu ya ka sorkar bakan pinkutno ya kani ka project bat ban yada ya ka wa umken. Usor dar ka shnong nong hali uba hun bok lang mensong ula kentat ya ka jingkeno jang ka senjuk ki nong senshar shnong par umken ba ki khanglan ya ki ban wanishim benta ha kani ka public hearing. Habakran ki nong thok khubor uba mensong ulo ong ba ki lashna ya kani ka pandal ka bahe namar baki kwa ba baro kinwan bat kinla ban rung hapo jongka. Na kalang uba mensong ulo ong ba ki tu ki ba sha khang lenti ki de ki riu shimet ki badanda ka wei ki jingthmu ki bawan ombani shimbenta ha ka public hearing henrei ban thau ka jingklumar. Ulo ang baka ka papalong iki ban wanra apat ba nagi khat santli kishnong ki bam don benta bat kani ka project. Dada ki kwa ban kren ki nong yalam ki de ban wan klem dale iki politik ya kani ka public hearing. Usor dar ula ban rap da ka baong baka nong hali kala puli bah ya kani ka project haswa ban minjur ban pediang haringkat ka kular. Baka wa umken anam sya satya ban kta. Ulo ang ba kanum long kum ka marten ha maulai ka bakala long ka jaka ka bajaklia namar ba kam shum don ka plan ka babiang bat ka jaka ka barit kanong hali ka don ya ka jaka ka ba arspa ekar bat kin le ru da ki kor ki bor jong ka ni ka juk paminta. Ulo ang ba ka public hearing kala yat bet yat rinti klem ka jingthut ha ka ba ki ba persya bat ki ba sya kilapen pau yala ki jong ki jingpen sngo klem ka jingpen thut. Te paralog dagi tu khubor ngila poi sya ka bakut tat hadu andaya syambiang pat ha ka wei ka tayo. Ni al kublay ka por jong pi kublay shibun.